Ti para lo ki baju ik baju sengau tenan ban pet ya ki video hakane ke channel nga preng sengau ba ya pi shakane ke video bat nga ngai pa phi don hapdeng kemet ka bakot ka bakhya da ka jing sumar bat ka jing don kat ka jing utrai kan rat u bana jrong u bala tha bat penlong yangi chasla jong kane ke khandau te kum ta ngin om pan slam ngine poi bai shakaman jong kane ke video hakaba hakane ke video ngine pa ya ka poetry ka ba ngala da bantho na do kene ki bana ki bala da ka poetry ka bakarteng long le no e ki baro la da ka akor kamdon te ale manta ngine pa no ya kane ka poetry bat ngine par kharo ya ka e ka ba kane ka poetry ka kran hapeng jonga bat jong pi ka de khot ka ban kong ka om kumne om don spa ba kham kor lait na ka akor la da klem maka jing imro kan satlor long le no e la da don jing stat ba kraw kan ba ha jing len basneu pisha tem raw compare ngimi na ka ying babit babyang kan ba ka mun sen pat kadang sa lan krang ya ka buram partai ke sub ba ban yo hanre buram ublei ke e ban kejo jing em man kasngi kan nu jing pa ho hanre dang don pat haka ya jing kerdo jing im ba lai loi jing im ba lai lan hanre ban pet shapi manu kain ban shlan usan tu babon rong ula ban terja hanre jing long ba bahakain kam jula beja kirong ka partai kila bandu no dei ka akor baba lenter kan yaisno ki aka baro kila ban pet jingai jinglong ba chisur haman sen to tengkai kung wa doi batoi haki klau ba kanja ai ba akor baba haman sen kan yaisa wan la jingsnu manta kila nang bandroi hanre man sen basngur ai kan kersoi ka bor ngin pan nu blai hajing duai de ma u ken ubala ubayai bat hang ni ken ka poetry kala poi no shika bakot ngangai bakane ka poetry kan long ka jing kerhu par ka jing mantoi ya ka jing im ka jonga bat ka jong pi bat ngila ban perkhat ya la ka jong ka jing im kum no bangin im bat ngin ya asla jong ka ne ka kendau namar habak ngapet manta kisngi ka akor kam don shok kala herdor hadu kata bat kham tamle hakari ka ba e jongi ka bangi chutip kum kata kari jong ki akor hanrai manta pat kala kala da khongpong kan ba ka akor kala na her arsut hanrai ki jing snupat kina nang kharoi kan ba kisngi ki por ki dangmi hakari kasi bat jantia ka ba e jongi lada kumnete ka e ka ban saja nang ne shakman hanrai ye kita ki e baro ngi duai bat in karpat hakaman jong ublai de tang ma u ken ubala ban le ye ki e baro ka badon ka mingi kalong tang ban ngai ban karman hau haka jing penyat bastat jawo kuble shibon ya pi baro ki paralok ki bapet ya kene ke video na karman bakanong ke jing mantoy habang ipet bat puson ya kene ke poetry ublai un kerku ya pi kuble shibon